Ngai ku blaya pi ha ga kerteng ga bathiang tam ga jong thrai Jesus Christ unong panem ba e jongi. Saisian pat tung inya pulin ga tien ga jong blay ban ngi pusan eka. Inya pulin ga kitab Hosea. Kal nong ga bakhat lai ga khat ka ban riu. Ya kentien ga bong kat ba kum ki jaka bam plang jongki. Kum ta lapan kedang eki. Lapan kedang eki bari ga download jongki lapan kentiew. Namar kata kila klet yanga. Kani kalong ka kentien benyau ka blay Ukraine na ka bendaki kon Israel. Ha ka blay ulapsai ki kon Israel. Ya ka jindon kam ka jungki ha ka met para ka mensiam. Kum baunong ablang berat uyalami ki lang berat sya ka jaka plang bajengam. Ulai ki ka jaka plang barki plang ki penhon ya ka download. Bapen kemen ni kemen sim. Lapan kedang iki. Hendai balapan kedang iki. Ya ka download jungki lakentiw. Pada lakentiw ka download. Ublay umshim layo jakashu ha ka download jungki. Kema ba ka jing sarong ka kanglat ya ka jindon rengkat ka jong blay. Ublay umla ya ka ban shong lani ban don ha ka jaka ki basarang ublay daladihi ulang basngauret wala da ulang bakraw henry ulang basngauret ngi iyo Jesus Christ wala da ulang ublay wala shemya gajing long breo ha gajing long basngauret kabanginam laban mudur bad anam dan manu bala ban penret palat ban iyo Jesus Christ de Jesus Christ ula penret yalade Kawai na kadabu Jesus Christ pendet dia dia kalong namar kari kajing long kajang. Paling ikwa ban long ko mukres ngi haban nya ya kajing sngoret. Yam de ban Pynkyntiew ya dia. Yam de ban sngo sarong ha ke jong kajing don jongi. Jesus Christ ula pendet dia dia ru kenang ya ke bon la ban long kajing kerku yangi. Kan mau ki breki besngauret ki la ban long jingkir khu shaki wai. Ndre ki breki besarong da leleru kinam la ban long jingkir khu shaki wai. Ubleu khot jangi. Hapdeng ki jingkir khu ubleu the ga jigam ga jangi. Tungin ya ya kalenti ga jong Jesus Christ. Tungin yo e ga jingmot ka bahau Jesus Christ. Kanang ya ka bangin la ban pendep ya ga jing temu ga jong blai. Kanang ya ka bangin la ya ka ban long ga jingkir khu. Naik ke benta ki beri ke saudang ke jing ke jongi. Lesi ke ni ke jing pen mau kalong bun sien. But compare la kalong bun sien ru dengan kamar suatu. Haba kadan ke jing pen mau ke bun sien na ke tien ke jong blai. Kadena ke dah kalong ke badan kam yang bangin yo sngau ban sya skor ban pentrik kam ya karu. Blai kwa ingi bangin lain na ke jing sarong. Ke Bible ka ong bau blay open crow ya ki basngauret open po ya ki basngau crow ublay wang ka ai ka jinga na ka basngauret ka shop no ya ki basngau crow pero ublay shop no hangno ngin la ban yeng la ublay kentat hai ngin la ya ka bandon ka jaka ban yeng Ngidon, ngiem, ngila banyang banyat, ngila bandring bandian bansiam. Kadai ke jingkir ku ke jong blai. Ublai ul ahengi ya barok ke bangidon kam ha ke jingem. Kenang ya ke bangin itu ya ke jinglong ke jong blai. Tu ai bagri ke singi ke benta. Leng bagni ke Jingpuson. Ada ublai ul ya lam yangi. Ula pen kedang ya ke bansiam ke jingi da ke ke babah. Tungin nom Pynkyntiew ya la dia. Hadu bangin na klet no ya ublay. Tungin ket mau ya u. Kin klet sipor ya ke baro ka bangin don ha ka jingem. In pusan ya ka jing baha ka jong blay. In pusan ya ka jing kraw ka jong. In pech ya ka jing snai ka jong. Par ka jing ai ka jong. Ka ba kraw do kata. Bar ngay scam la ngin le kata. Gin yo ka jing kir khu shushu na ublay. Te tu blay ka jing sok ni ka singi lorong kat pat pi.
kani kalong ka jingpun kan mau bleu e jepe kumba pilong amen.